Ngai ku blai ia pi we ki parlok ki para bangai bat baro ki ba ju sngap bat cha skor ya kani ka tien ka jong blai ka bangi jupen mi man ka step bat le se kerpang ye piru ki barang dei ka sien ka benengkong ba pi sngap ya kani ka kubor na kani ka channel NTRC ngap yang sungubha ye piru ya ka ba pinang yai ban sngap bat cha skor bat kumjo ban share igini ki jing hikai ki ba lengkot lada pimat bakalong ka jingker khu nakwa ba pin ya phai bat nga shaka sam ka basis pa nyo ka dukhat ka bakhandai kum ka jing ya puson hagani ka step bat hagani ka por le se la ba pin pe ya gani ka khubor ka por men step men sngi janmiet la ne men miet compare henry pediang song bhai phi ka kerteng ka bathiang tamu jisu kres phai bat nga shaka sam sis pa nyo ka dukhat bakhandai kaktian ka jong blai ka ongkum ni naba upen kedang ya ka mensiem ka batrang lani ka basliang bat ya ka mensiem ka batngan upen dap da ka bapha ubriu uba ko uba khya dei ubriu uba sliang dei ubriu badang tngan lada ubriu tngan shu lani lada ubriu sliang shu lani thrang shu kaya thu ya ki artli ki daw ka beneng kong la bandai bau la yap abaar la bandai ba udon ka jingpang ti henry hau briu uba dang kot dang khia kini ki artli ki judon bahaman ka por ka jing tngan bar ka jing sliang don ki por mar ya khi dang step onda habang ila dep ban fresh up ila de dep ban shoot benet ban betakmat barabor ngile ban wat bandi la ne di sha anda de ka por bamja kala ya thu hi kata ka jingthan kila thu hi yangi bangin wat ya ka jingbam bangin pen kadang la bandai kanu ka jingbam but kani ki artli ka jingthan ba ka jing sliang kadai kadak ba ubriu udang koit dang khya kadai kadak ka ban pen i ba ubriu udon hapreng jong kamet ka ba dang function bha lani barang tri kampha kai ka banga kwa banwan ra ru ha ka ba kenjamen siem apakah ni ka tien ka jong blai ka ong upen kadang ka mensiem ka batrang bar ka mensiem ka batngan upen dap da ka bapha ha ka ba kenjamen siem ru kibriu ki badang trang ya ka jingdor rengkat jong trai kibriu ki badang sliang ya ka jing mani yo try ka jing shakri yo try ka jing be si jing ya senglang ki breu ki barang thangan ni ka tien ka jong blai ka ya tho yangi bagi ta ki de ki breu ki bakot baghya ha ka jing ya de jong ki bat blai henry ki breu ki bom kwa shu ya ka jing dorang kat jong try ki bom wat shu ya ka khmat ka jong blai ki balek klet ki jing shakri ki balak klet ka ban pule ka tien jong blai ban duai ka baneng kong ka ya tho ya ka jing yap no ha ka jing ya tip lam ka jong ki yap no ang kata kajingya day jongki bat uplay kabaar yulese ki don hapleng ka jingpang ha kabakenja mensiem karon ka jingpang ha kabakenja mensiem lese ka pop ki kenjuri jong syaitan ki jinglen bas niu ki sedang ban yo jaka kino ki bom day ki sedang ban sensyar ka jingem jongki hangta haba sensyar ki bakum kita ubrio udu no ya ka jing terang pada kajing sliang kabakan jaman siem. Nak kata daw Jisu Ukren ha ka gospel Matthew San Henrio ha kajing hikai jong una lor ulum kawena kajing hikai uang suk ki batngan bat ki basliang ya ka hok nabaon pendap yaki. Suk ki batngan ba ki basliang ya ka hok. Ka Bible ka ong omdon ba hok omdon weiru. Henry ka Bible ka yatu yangi deitang ublay uba hok. Hawang tngan bat sliang ya ka hok amut kajing tngan bat sliang ka jing kwa yo blai ka jing kwa man shakri yo blai ka jing kwa yo jisu ha ka jing im ka jing smudon kam ya unong pen im yo unong siu spa yo unong pelat yo unong pen khya ka jing im bara ba ki tngan ba ki sliang kum ta yo blai ka bible ka ong on pendap yaki tikan mau ko ki parlok ba ye ki paramen siem ki para banget ka ktien ka jong blai kan mau ka long ka jing ba me ka men siem jongi ladang ngimpule ka ktien ka jong blai ngilong kum ubriu uba supet ya ka jingbam klem dakta lada ngim bam ya utau jingbam lada ngi supet kumno an pen kadang kumno ngin yo bor kumno ngin smautu ya ka jingmat jong ta jingbam henry
habang ibam pat ngiyok bor ngi smutu ru ya kajing mat agaju karukom nganong ipi hakabakan jaman siam abaga tien jong blai ka de kajing bam ka man siam jong i habang itangan ya ka habang ngi pule ka tien jong blai ngiyok bor ngila ban ya chaprang ngila ban sakrio blai kabakong san kalong ngin light na kajing pang ngin light na kajing yap hakabakan jaman siam namar kani ka tien jong blai kan ai borengi Yohanes nriu lai pausan ko ang Jisu lai tho aki ngalong utaw kupu jong kajing jar ubawan hanga om tengan jar ubang nget hanga om sliang lano ro u Jisu kan ulong uta ukupu jong kajing habang iwan so u ngibam no kupu jong kajing ngimat Jisu kajing jongi nginom tengan lano ro mauhi ulong kataka wa ba ka bai karsoy ka doknot jongi ladangi di yang ani ka wa ba ngin sliang shu lano ro ti ka jingken tu i hani por balengkot na ka mata jong pi wei pe wei kata ka long to thangan ba to sliang ya ka hok to thangan ba to sliang ya ka ba to thangan ba to sliang ya ublei namar kan nehi kan yathu yangi bangi dang ha ka bakan jaman siam ngi kot ngi khia ha ka bakan jaman siam lada don na preng jong pi pila du no kan ka jing thangan pila du no kan ka jing sliang ya ka ban sakrio blaze du no ka jing thangan ka jing sliang ka hok du no ka jing thangan ka jing sliang ka ba to phai so trai to kala ka ba mot pan ma pigi pop ka jong pi ublei un pen khoi ublei un thau mai ublei un wan ra pat ka ta ka jing thangan ka jing sliang wat sa ka jing yap wat sa ka jing shitom yang joy pan sakrio trai ublei un ker khu ya pi amen